Tang nakadaw baka Sorkar kari Nepal kala ai hukum bat Khang Ïaki lat social media ha kari Nepal ki bakantop ya ka WhatsApp, Facebook, Instagram bat YouTube ban Khang lat no ha ka tei kari ha ka jing bitar ki pai ba jong ka tei kari kilami sakmat ban Ïaki persya ya ka jing syak Khang ki lat social media ban Ïaki persya ya ka Sorkar ha baladon ru ka jing yak pril ka ba hadu khat khandai ngut ban nakaliang menteri rang ba kari Nepal ban si ban her sukino ringkat ki menteri jong u bat phet sendon no nakane kari hang ne layu iru bagi pai ba ki lak thong ya menteri bat syakik sendon hakan ro bat layu iru bagi pai ba ki labrat yo ni menteri Sorkar syakawei kawa bat ki lak thong ru ya u kat ba ulamut ban phet ne yada yalade nakakti ki pai ba Kita harus masuk.